Narumpayu Newskum ke channel ng Daki Padba ke Brium Newtar. Unang ilang barang ba jangga BJP baru National Secretary Barim Usonil Diodar ulap hak daga jing tho ban pen paw ga jing snosi halor ga jing ajing kren haka Indigenous Faith Conference kabala long haka shnong penter kabaha papo kapan usla East Khasi Hills District hadin baka seng kalapan ya ga jing penshain u haka shiti kabala pha show General Secretary jangga BJP Meghalaya ubak wan kit bok po shna Usunil Diodar ula banjur ba uburam bhayo traji sukris bat udan ya ka jing e ya kiriung Kristan ulat hok kan dei setia ka jing temu ka jonga ban pen smosi ya kinu ki parani hinmen kan thai bat chinrang Kristan lada kidan kinu ki kentin ki badai ki bala shim ba shim la buram ni kalawan rai ka jing pang ngada smosi shisha udio dhar ula batai ba ka jing kren ka jong u ha ka jing alang ka dei ka bala pen le jing mut halor ki badang bat yala kan yam tenrai bat kadai da ka jing temu ban shim kya ban pennek pensa ban yada bat ban kentiu ya ki jing so kya jong ki riunget ki babat ya kan yam tenrai ban ken tho solon sa ya ki Kristan baro ula kadawru bala arposnem ula trai ha kan hon ka jong u my home India bat ka pen pau bala ajing arab ya hajar ngut ki samna Kristan naga than chtai lam ini leng ba katay ka juk ka kanhun ngiju penlong man la ka por ka jing rakhe lepa ya ka Christmas na kam ta ki samna Kristan ki basa jengai na la ki bahi yang basam hakaleng kari India ulat ho bat ka pen pau ba ula penlong ru ya ka jing rakhe ha ka yeng sa jong u Deputy Prime Minister Barim kari u LK Advani u diodhar ula pen pau ba ka jing kershan ya ki riunget ki ba dangbat ikan yam tenrai kum kan yam khasi ba yam tri kam dei bandan pat ka jing bam sngo tenat ya ki wai pat kinyam ban pen sapriang ya ka hok bat ka jing yok ka bam markum ju ya barok ki ringwei kam dei setia ka jing isi ya ki wai pat ka jing khan kari India ka shong ha ka jing buram mar kaliang bat ka pateng jong ka imlang da ka jing yasuk ulong bat ka pen pau ya ka thong jong ka sokar ka sab ka sat sab ka vikas sab ka vishwas sab ka prayas ula pen kot da ka pan pau ya ka jing sosi ya kanu ka jing pen mong ka ba klem da thmu bat yang scam ha ka jing kulat bandan ka jing e ka jing ken thop lang bat ka hok ya barok kinyam